U Bah Heipormi Laloo na Mowkaiaw, West Jaintia Hills District, uba la don ka jingthrang jingangnud ban wanrah ïa ka rukom ot bad shoh doh ha ka rukom kaba khuid bad janai bha, bad ban die ruh ha ka dukan kaba paka, khnang ba kan ym ktah ïa ka koit ka khiah ki nongbam. Ha ka 18 tarik Nohprah 2025, u la plie ïa ka jaka ot bad shoh doh ha Ialong, kumjuh ïa ka dukan ha Sumer Mihmyntdu. Ïa kane ka jaka ot bad shoh doh lem ka dukan die doh, u la wan ban plie ïa ka da u Dr. Mihsalan Lamare, District Animal Husbandry and Veterinary Officer, East Jaintia Hills District, ha ryngkat ka jingïadon lang u Reverend D.S. Laloo, Reverend R. Laloo, nalor kiwei pat ki rangbah bad ki bahaïing bahasem jong u Bah Heipormi. U Bah Heipormi u la ïathuh ba ïa kane ka kam u la lah ban pynurlong da ka jingïarap kyrshan pisa ka Prime Meghalaya, kaba la kyrshan ïa u 10 lak tyngka. Hynrei namar ba u plie ruh ïa ka dukan, kumta ïa ka jinglut u hap ban pyndap shuh na lade. Ka jia ka jingïatoh wa kata ka jingïoh jingïarap na ka Prime. Wa hapoh ka Prime hi, ha ka em ko ar tylli ki ko jong e jingïarap ki ïa ki wa kwah mo, ki wa man kita ki entrepreneur no ong ki. E jingïarap ki wa ka start up fund ka wi wa ka skill up. Ki skill up te jingmut ïa ki wa da em existing business. Hynrei ïa i wan ku nang snang thymme. Te lada man kata ka idea ka wa ko ïahap jingmut wa ki kam ong ko ïahap. Te e ki da ka start up fund. Te nga te ïoh da kata ka start up fund ho sdang e ki kam wa 10 lak. Hynrei katno man ko ko ïarap haduh kata kata ïa kane ka project yong nga hangne. Tang wa kam ong wa em ko ar bynta wan wa ka slaughterhouse wa kane ka dukan. Kane te daw ïoh man dup wa pyndap nei de. Kat i wa ye bor. Te sñiaw kmen da ka jingkyrchan yong ki payu para ki ha yung ha sem hi. Te ye ka pyndap haduh man ko nei ka sngi. Ha ka wa nyngkong hi ka jingpyrkhat yong nga wa buh kane to ka jing nang ïa nga hi. Hynrei hadien nang pait wan ïa ka jinglong ka jingman wan. Ka wa kamno wan ki paidbah no wan lane ki nongshong shnong hi yong kane ka Ri Lum Jaintia ki yong i kwah ki wa da kwah ki te boi nang ïa u pyrkhat boi nang u chim le ïa kite ki wa kwah ki kam ong. Mto dukat ïa nga, mto pyrkhat dukat ïa nga. Hynrei pyrkhat ale ïa ki kam kate ka lad ka luti mo ko wei ki ïa ki paralok parajor ki wa ïa em lang wa nga hangne. Lada man ko ko wa wan kini ki nongdie doh te da order ki te hap dup u buh bun bru le ko ïa u pyndap ïa kate. Te kate te nang pait wan ïa ka ïaw kamno jait blai ko. Ki jait doh hi ki wa leh hangne te to ïa ka ïaw doh sniang wa ïa ka syiar. Te kini ki doh le man jingmut te wa kat wa ye wa la te man jingmut u chim ba i de ki local production kam ong. U to ha wa pait ïa ka sorkar pynshlur bha ko ïa ki wow ri jingri. Hynrei ha wa lai cha wa cha nen sñiaw wa bun na kini ki wa ki nongri jingri kam ki wa ot wa em wa thied sniang. Kate ka daw te nga concentrate wa cha nang chai tai hi chai ka thaiñ ki yong i. Te kat te ki sniang ki wa da em hangne ki syiar kam te ki wa ïoh le to ki wa wan na kata hi ka thaiñ ki wa wan no. Te lada kyrwuñ i cha kate ka jinglong ka jingman ïa ka sumar ïa ka doh. Bun sien hi i kam ki local. Bun sien sumar i cha madan, cha madan Madiah. Khlem biang kate ka um ka wah ka wa pynkhuid ïa ka doh. Bad ngan hangne te ka wa nyngkong hi to ka jingkhuid ka jingsuba ka wa ka um to ka wa ha khmat doh. Bad ki tiar ki tar ki pynemkam lele kat wa ye wa la to de kini ki wa kam ong de ki stainless steel ki wa em jingktah ïa ka doh, em jingktah ïa ka koit ka khiah ki paidbah. Te ka rukom pynïap le mto ka wa ong ka wa da ka jut doh ka wa ki mrad u sñiaw wa re ki ka kate ka kjut le da em hi kate ki kam ong kite ki rukom pynïap ki wa rap pher kam ong ruh chna nga to hapoh yung bai pynïap. pynkhuid waroh i jait nga hapoh ïung ba ym toh de sha madan nga kumte. Ka rukom pynïap ki nga. O em hi ki machine ki u da thied o kam tam hawa ah ïa ki cheiñ ki waroh te da thied o. Te nang em shuh ki wow nang thied shuh ki wow ym pu em u biang kam ong em pu biang waroh. Hynrei em hi ki u da thied o ki wa ka meiñ da toh ïa kite nang kate te ki wow ah cheiñ ïa ki sniang. Wow kamte. Te ka rukom pynkhuid leh pynkhuid da ka um bait ym toh dei dei ko dei shu thang da ka ding kam tu ym toh dei dei kamte. Kate te ko wa leh heini. U Doktor Misalan kum u kongsan u la ai jingïaroh halor ka jingshim sienjam u Bah Heipormi ïa kane ka kam kaba kham pher. Bad u khmih lynti ruh ba kumba u la leit wad jingmut na ki riew shemphang shuwa ban ïaid ïa kane ka kam un bud ryntih ruh katkum ki kyndon ba la buh. U la ong ruh ba kane ka jaka ot bad shoh doh lem ka dukan die doh kaba biang paka ka dei kaba nyngkong tam ha Ri Lum Jaintia kaban pynthikna ïa ka khuid ka suba bad ruh ka jingshngaiñ ïa ki nongbam. Ka ngait skhem ba man ka jingem ka jingïakynjoh ktien yong o wa kine ki doktor yong i hini hapoh u em ha Jowai. Yong ti man ka wi wa rap bud wi ti kan don kat wa ye to. Hukut u leh ka he mi u leh tang kat ka bor yong mai por chna wa da chim khiaw ka u leh u dei wa ïa consult u ki wi wan. Nto dei sñiaw nga wa tit te leh iti waroh. Te dei kon salang u wa to u to ka lain. Te sñiaw kmen nga iti liang wa khut u kam kite wa ïa batai ïa leh. Te ngait skhem heini mut ka wi to man ong itane man lait ne kjut wan ong ka man wan ini ki machine da em ki tiar ki tar em ki ka wa ai khuid. I khuid te bai phi khuid than da kam khuid ji. La dong ha ka bam ka dih ki ka thai ka nap than wa te bai ki khuid i em kam em kam ka doh u sait ki tiar ki tar khuid ba lait ki tip sa. Bun ki ti kyndon hi ti tip ha phi ong man ong khuid mut da ïa lut hi ti waroh. Te khnang u ïoh wa doh ko khuid nalor wa lait phi ni ti wa mhu ra phi kjut wan hi khuid. Hi khuid ïa subai to iwa em kam ha. Man da khuid mut ka doh ko da man da buh hi ta buh rap slem ki khajiak lem sma ka nong tip hi te. Te kat kam te nga kyrpad ïa mai por khamtam ïa ki nongkhih ki nongkhan ïa u wa sñiawbha. Mi u ksoh phi kini ka wi ka bynta u tok wa ka jingkhuid. Kani tok ka wi na ki project ka wa kam u te u wa leh samen sdang hapoh Jaintia. Kani ka thaw ado, kani u ado kam ni sñiaw bun ki nongdai he. Ki nongdai dukan ïoh bi bo standard ki bun ki lait de pyncho ki kam pyncho Christmas. Tang ym tip ini ïit poi tu ka doh. Wan u supply ni tai bo doh ïa ngai. Wan u supply na wan mih sngi na sep sngi ko. Wan bo doh tu dukan. Te nga mut kam te kam da batai u. Mai por te ni sa suk mai ti ki tiar wa ong u. Nga kwah kata ka tre yong kata ka. Wan ka doh dukan hei ta wan ka dei wa khuid. Ite to mut ki jingkwah yong i kam ki nongbam. Nto nga lu pule kate to mut i kate khamtam i man ko i tip ba yong sñiaw war ai mat i ki nongbam. Kat kam te ïoh luti kate mut kani to ka project ko nga la ngam ïoh luti man ka doh kani. Hynrei sñiaw kmen ha wa ïa wa leh ki ado kani ajan boi da chna ki te ki thaw sait. Thaw ye bo lit te suit um biang um biang te lit. Ah ka dot sñiaw ngait eh. Man da pa ina jngai la ïoh em ki machine em ki te kat wei hei bor. Te sñiaw kmen ma hei ni por wa leh ma hei por kani te ka wi ka project wa. Wa sdang hapoh Jaintia wa ïoh suk wa sdang hei khian te ngait lit ti ïoh ti dei wa. Ïa kre lang kre sto ma hei por wa Blai lu em lang hei u wa u te nang ye pynksai choi di project wa he boi sakit wa nang ye u. Lagi ni project ye ki u ei ki ye ki Ïa kita ki wi wan wan to di o ndai ïa ki wi khnang ïoh kam ïoh jam. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.